Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi. Hynne ka sngi ka 12 tarik u Risaw, u Bah Graham Lyngdoh, uba na ka shnong Tuber Kmai Shnong, ha ka jingïakynduh bad ki nongpathai khubor ha Shillong Press Club, u la wan ban pynshai ba ka jingkynnoh jong ka Kong Jubina Sutnga ba u la khnieh jubor ïa ka jaka jong ka ryngkat ka jingbyrngem byrset ban rah bor bad pynïap ïa ka, ka long kaba ym don nongrim satia. U Bah Graham Lyngdoh u la wan ïalam lang ruh ïa u Bah Bot Chyrmang, uba dei u kñi jong ka Kong Kelmis Chyrmang, na kaba u la thied ïa ka jaka kaba ha ka shnong Wahtynnat Lumbri ha ka dor 50 lak tyngka ryngkat ki kot ki sla kiba biang ha u snem 2016 ba la lah. Nalor kane u la ïathuh ruh ba ka Kong Jubina Sutnga ka dei ka kurim barim jong u Bah Bot Chyrmang, ba la aiti ïa ka jaka sha ka pyrsa jong u ka Kong Kelmis Chyrmang hadien ka jingïashongkhlad bad u bad ka Jubina Chyrmang la saw snem kynthih mynta. Te long hangne pat nga kwah ban pynshai ba ïa kine kiei kiei baroh ba ki briew ym dei ban sngewthuh bakla. Ki paidbah nongshong shnong jong ngi baroh naduh Sakhain haduh Tuber Kmai Shnong bad ïa ki paidbah ba ïa pule ki khubor ym dei ban sngewthuh bakla ba nga dei uta u riewsniew uba ïalam bakla ïa ki paidbah ha kano kano bynta. Te long kane nga kyrpad ruh ïa ka bor jong ka aiñ ba kin shim khia bha ban bishar bniah halor kane. Bad nga kyrpad ruh ïa ka District Council ba dei peit ïa ka jaka kata ïa ka khyndew ka shyiap ba kin bishar bniah bha ha ka jingïadei bad kane kot sla ba la issue ma ki napoh District Council.